Kahnyau Trap National Youth Movement HNYM dangshan kalayo ban ujor yo weu reu rang ba halor ka jingkam jong u bau deu agent jong ka National Highway and Infrastructure Development Construction Limited NHIDCL ka ba pentrai kam ya ka jingshna jong ka Western Bypass ha ka te ka than mai rung he kani ka jing ujor ka ba kibu ka dai ha ka arp south rek nai lar arjar pulai ha ka jing ka do bat ka Deputy Commissioner jong ka East Khas Hills District ka kong Rosette Mary Kurba hapo ka jing lam Vice President uba Marshal Nonglan kat kum ka jing thu jong ba Marshal ka jing laj ban ujor ka dai hadin bakila yo shibon ki jing ujor na gi pat ba nong song snong ka mai rung he kat kum ka jing thu jong ba Marshal ka jing laj ban ujor ka dai hadin bakila yo shibon ki jing ujor na gi pat ba nong song snong ka mai rung he uba jupen be gi pat ba na ka ba ong un sa ai ka compensation ka ba kham he banya ka ba ka sarkar ka thmu ban ai ula ong ru ba ka jing kan do ka dai kum shi ban ta ban pan jing pensai na ka Deputy Commissioner ha be dai bat kani ka kies jong ka jing thok jong ka jing mi uta u fake agent ne uta agent thok habede bat kata ka compensation ni kita ki jaka ki bangat hapo ketika Western Bypass tina kaliang ka sanghi na du ka jingnya jia man tu sngi hapo mairung he kala don ka jingnya kumar hapreng ki dekat jungi bat uta ubrio na marba la long no kumba usuan ban dia persya ya ki ki hok ne ki hok long try man try jong kinong song snong hang tu tina kaliang ka sanghi ka jingnya kumar hang tu sngi kala don ka jingi poi hang ti hapo Umyam Police Station habang anak kaliang kaseng bat kador bar snong mairong he ngi la file ka FIR sa uni brio namar ba ubakam ila di ba udai utau agent jongka hani ka NHIDCL ka ba pentrai menta yang ti ka Western Bypass na shibun ki complain hi ba dai bat u ngi laju yo jing ujor haman la ki por hi ba wan banten bi ya ki brio ha ki bun jat ki rukam ba kidan ki ba uang ba ula ban pendivert la ni ban penkenria no ya kani ka surak ka ba dayat na kajaka ka jongki la daki kim agri la ni la daki kim hun ya ka ba mau ule lang ta uang ba la da kinu ginong song snong ro ki ba yat ling ba jong ka jing penyat ka jong u kumat lang ta mau ula ban penhe ya kani compensation ro lada ka government kan aisan spa subu ya kata lada government kan aisan spa ro ula ban ai mu nyau spa pras spa ban penhe kita ki berkai pi kini gidi ki berkai kilong kumba ki basupen biat ya kinong kendong beplingan itu ipi kamtam ni hakitai kitan sti la long ki bitang kinong rap kinong riang kimpat sampang hi ya kani ka bedai bat kani ka jingwan jo kani Western Bypass hai liang bedai bat ki kot kisla ni kata compensation rate ka ba government ka ai ti nakaliang ka sang hi ngi kham yai song that hi te ngi dang yai men si sngi ngi dang wan ban ya kendu hang ngi wan hapo ko office NHIDCL hang te hapo meliam ngi wan hang te hapo meliam ngi lawan ya kendu khnang hang tu ngi ong bangin wan ban pensisya la kani ka NHIDCL ka bu ne kum ya kita ki agent ki ban penbiet ne ki ban thak sap ya kita kinong kendong kum sathi sapo ki than ki badang long klau ki badang long betap ki bagi beriu ki pada sampang than hadu kata-kata ti nakaliang NHIDCL ro kalau ong ba ngim judan hi kum kita ki agent hi be dai bat kata ro ti kata ro kampat penhun hi ngi habe dai bat kata yo le si kum no namar kini ki berkhai ki ya kum kariet ro kabadi ban ai compensation ro kadai ling baju ka revenue kabadi na po DC office ti menta ka singi sendan ngi lawan sendan man kendu EDC jongka East Khas Hills ka jongi bay dai ba ketika Western Bypass tina kaliang jong EDC ro ila keren syai ba ngi kalang ka besutanat ka ikai ka ba nya keren bat irong anong ba ila keren syai hangi bat ila pen syai ba na kaliang jong EDC ban nakaliang jong ka DC office si kam judan la kum ya kita ki iki bar khai kita ki agent ki ban bu hanrai kal ka jing batai ka jong i kalalong ba kamut la da la syai ba la da ka bar khai ki jing penyat hadu ki kot ki slai e komat kan haban ya ling ba jong jing su jong kirang ba snong jong ki secretary snong jong kinu ki jaka hanrai nakaliang hi jong ka NHIDCL na nakaliang jong ka DC office kim judan hi kita ki banang bahab dan kita ki agent ki ban pelek ki kot ki slane ki ban pelek kita compensation ni ai ti kejing jubab jong DC menta kalong ka ikai ka ban pensai bat ka ban pensngau ro ling ba kani ka channel ka jong fi ning ba kani ka news ka jong fi shalong mil khanang ba ki pat ba ki bapet hang ni kin da su thu shai ya ka ai kata ka jing kordor jong kita ki jaka jong puta jong ki namar sibun teli ki kam ki babian ki ba ngim patla bangin batai hang ni ki ba uni wa priden thaba ubakam la di budi agent jong ka NHIDCL bula ali persya iki ti ha ka bai dai hibat kani hi nakaliang ka sang hi kumya kini ki jat benriau nginum ailat hi bakin nang ya lan nginum ailat bakin penbiet ya ki jat benriau kasi ki jongi le si ngan chuang no ki barang dan hakithan nong kendong ki pampat da tip la ni ki mempat da
champang habai dei bat kini kam te ka seng ka jumaham hi bon sien hi ya kinu hijat ban riau lani ya kinu ro ki bakwa ban sim kabu lani ban li iki ro ki ban penduk nong lani ki ban pensusi pat hadian ya ka bai dei bat kita bat kijat ban riau ki jongi ki ban hakam hakinong kendong steng ha por san steng imenen janmiat ladan kita ki agent pat jong tahu agent hi kan ki bawan bahapo office jongi ki banwan ong ba yang in ya compromise no ya kani ka FIR ka badan hadam menta hati apa yang police station ngan ong namar balik langsung tu ya dia ba langat hakata terap nai dia langat hakata kita kijing thok lan kita kijing skor jong menta kila pau sai pertai ti le si yo try lada na kaliang ka seng hi compromise na bad u ta kamot katu kam jabo jong buman banya ti ta kanang ya chkmat i try widai bakta ti na kaliang ka seng te nim ju compromise ke kinu ki kam jabo hi ki bakta mat yong ya ke imlang ka salang sa kawai ro uniu tau pridan sing thaba usim lepa ya kata 10% kamot lada ki yo compensation kamot ki hapan ai ba 10% HU nomor ba lingba jum kita ki ba ula adep ya le akan ban penbiang ni tegi kisla bom penya keren yang ta compensation sa government kamot 10% ula dawal lepa na kinu ki ba nget HU lingba ka compensation jong u kamot 10% kamot uhapan ayu ti nakaliang ka sang hero kani di kejingkran ka pasay ngon ong uniu pridan thaba la tapi kwa ba pinya tingku bat kasang ha kiwi ki nong rem ro ya lani da fikwa ngin ya chakmat ha bi balkas tu ka FIR ning kinu ki kios ki ba percaya ni kam tiam lo ka seng kalong bala kloi dia henry kalong ka jing maham banang ni skmat sange no itu ki kam tiam sange no itu ki kam thok ki kam penya brio ya no da kiwi kilenti ki ba khambet lani kita kilenti ki ba khamba Shushu ulai tu bahaswa katai hak arpau tarik nailar arjar pulai ka seng kala dapan ujor dag ejahar ha police station persya yau niu brio.